Dia sengobhai fikir perabangan bid barok haga kerteng kebat yang tam ke jong terai. Kapeluk ke mensim jongi kinong yalam. Naduk ki syakri ke jong terai ban yo i ke jing i jong fikir perabangan ya ke yeng ke jong terai. Ban ruai ban duai ban syakri yo terai. Layo ban kerku yengi kini ke step kini ke sengi. Bat silenter ki sengi ke jing im ke jongi. Dia sengobhai fikir barok haga kerteng kebat yang tam kecong uturai kibadon hang ni bat kibadon ha ki wei pat ki ceka ngin sedang kini kecing ruai ha kini ke step de kecing ruai ke ba saus pa prafu wei ngai yu chi su ubai e chonga ubalawan ban yap halor keding phna u bencing le ran cing kordit usya lem da e ye u akum no ngan la ngai yu chi su ngai yu chi su ngai yu chi su ubai e chonga ngai yu chi su ngai yu chi su nga kham it menta ban ya ba man shua hadian jong kini kecing ruai dan sengaba ban khot iwe ni ginong trei ba i ka balang ikong memorial kasinga hakabai inyo ban pulin ke tien ke im ke jong turai bat kumcur ban pen kentang ye kini kecing sikri ha kecing ruai tungin yang lang baro kat kibala kecing ruai ke ba saus pa prafuwe. Shua man pandemik jing duai ngan puli ki ar bentan ka tien ka jong blai na ka jing duai song sen ai ka nong ka balai ka dkhot ka ar pusan te te na ka shti chu jakob na ka nong ka basan ka dkhot ka ban yo ba pra ka ba khandai ikan tien ke ba ong kum ne utrai long ba bha ya kita ke ap kermen hu ya kata ka men sim ka ba wat yo
kababahayu brave on kermen barbaun up jar ke jing panem ke jong utrai tungin yet ngin tenjo yang lagi lenti bangin pai pat shau trai tungin kente wala ka donut lemba laki kti shau blay haki beneng namar kata tu syak slem ko parabangen hadu kata ke jing wan utrai hakmi ubarep up kmi yau sok bakor jeng ke kendau udaya up slem yu tat ondau la yo pediang yo slab basyua bakadu to ya syak slem ru mapi tu penet scam ki donut jongpi na bakata ka jingwan utrai kalahajan tu blem kerko na kamta kini kentien diawan pele kena ke stem tungin pendem hagi jing duai au blei buk pa jingi ubah beneng ni wanda ka donut ka bakamen ko pa bengin keu shikayeng ka bakantang ka chomi ni wanda ka donut ka bakamen atruai ya ka jenar kat ka jeme bangi ya ka nega tayo parosh tayo hado atruai bengin yo ban wan rangkat ka family ka jongi bengin don na ka nega jing shakri ka jongi atruai ni wanda ka donut ka bakamen ko patruai namar ba me mela penem ya ka mensem ka jongi ke ba me mala wad inge truai apadeng jong ka jing do jing kermen apadeng ke bengi sngo truai om don mano ba ya rap inge truai kerabe inrengi ap kermen ne me truai kerabe ba me mayai kodingi ba me mayai kro inge truai chi so ba ka dore jonga ngaduai ka nega step ko patruai kerabe ya ka nega jing shakri ka jongi truai kerabe na do ka nega klem anda bada kot atruai bengin sngo ya ka presence ko jome ko patruai kerabe bengin no metli but sudah nega nega jeseng rengin mi rengkat ba ka jing pan shaj bor ko jome ka jing em ko jing atruai ya rap el ka jang ka balang ko jome ko patruai apa dang jong ka nega pandemic ko patruai bengin pechame unong pelong bonong pancanai ya ka jing em ko jongi ya rap engi wai pi wai ko patrai bengin om syapting ini ke ai baro ko patrai re bengin pecha me trai kerabe ngadwai ke step atrai kerabe ya dan ke bawan ne ke jing aseng rengkat ba ke jing plo ka donot ke jongi rengkat ba ke jing bam sok ka jing em ko jokai trai wad atrai ne ke jaka shong ka begi ki aban shong atrai kerabe bengin yaban ma de ke jing pandem ka bana me trai kerabe ya rap engi ke step atrai lama ke jing rai ke jongi lama ke jing duai ke jing try balkom jo bingin sabi ka ten ka jo metry ka kubor ba mem ai lo jo shakri jo metry ai ti ka try ki ti ka jo me agar teng ka jo mo chi su ba kador he jonga amen. In veteng ke jing sekri jengi de ke jing ruai ke basis pa prapulai karno thiang ha men sem ban yaj badunong penem habangale ki hukum jong u habawan jing snau si hathap niang jong u nga hathap niang jong u ngare ubtin yanga dalakti jong u karno snau thiang sisha bukpa u it yanga u skor jing yam don hot jonga an senia tang ha u ngani ikhmat i chung u kat no thiang bantip udon bat nga ke ching ruai ke basis pa prapulai
Ngilawan ringkat bagi cing duai kanu ka ben kemen ni kemen sim ke jongi Banyos ngewi ke cing ruai ki bekren ki badon bat ke kubor para benget be itu ngine duai kerpang keketien ke cong uturai ke ong gisngi ke bekado kinwan ki por ke besitom nang pendep ke wei hedin ke wei pat kat bolong tungin sania au turai tungin duai ke ri bagi caj benriu ki para benget be it ke jongi badala kung gamon ke cong uturai Hakeniga pandemik kanamla ban penwet kanamla ban kata ye keri be it ke cengi bat ikeleng ke pertai tungin tuai de cengai para benget be ulong ucuk menen mentasi de bom cukut nang kini kita yo ke baladep yu i ki kamba ke step jong ke cingmi pat ke jong turai tangki kamba sudah tungin tuai udang long ucuk menen mentasi de bom cukut tuai ki yeng cengi para benget ngin tuai keri be ke caj benriu ha ke cing suk ke cing kemen nginomla ruban klet ya kerep keriang ya kinong rep ke beit hak state pada keri baro ke wai tungin ni duai ublai baru pa cingi bah beneng ngi ai ngu ye me kenrat beit ba melalong ringkat bat ngi hadu kene ke kliman ngi ai ngu ye me kenrat beit ye ke cing krau ke cong me kenrat beit melawan se ke pertai melasyayap bat melami pat ko trai ngi ai ngu ye me ba ke step cong ke cing mi pat ke cong me ki slai de ki kamba ngi kam kenti ya kini ke kamba ke cuma kenrat bayi nak benta cungi wei pi wei nak benta ki para bengai bayi ki badon hang ni ki badon ki yeng bat ki ceka ki beper bat barok ki tu ki belak ban yo ngau ya kini ke cing syukri ke bagian zaman sim try ngi duai ia kinong sensyar ngiduai ke ri bekecaj benriu ngiduai bekeni ke cingpang kenomla ban keta ia ki para bengai bayi ia ki para mensim ki bekordor ia ki doktor ia ki nos bagi nong sumar barok kutrai kenrat beit kerkui ke yeng cing ki para bengai bayi ke cungi ha ke cing it ha ke cing suk ha ke cing kemen bada ke cing kerku ke badap ke baslai ke cong man kerku kenrat beit ia ke rep keriang ia ki nong rep hakani ke state ke cungi hakani ke ri ke cungi kutrai bagi ai baro kinlong ki badap biang de ke cingai ai ke cong makan rabe ngilawan hakani ke step ban yero ye me ngilawan hakani ke step ban syakri ye me kutrai ngiyo i ke buram ke cong makan rabe bat scam yengi kerku yengi kutrai bangin long ki khon ki bakmen ki khon ki banang ban syakri ban le ke mon ke cong makan rabe ngitip pemalas ngap ye kene ke cing duai lang ke cong ki khon ki be ke cong ma ha ke ke step ha ke kerteng ke cong ma ci sunong penim madunong siuspa mentabat halagarta amen tungin ye duai kerpang na ke bentah ki bepang ki besitom hang ni ledon katukan ni ki kerteng ya ki balapen pau ngin duai kerpang we ni ki para benget na maureng keneng don supercare hospital nginduai ikon jeng bahening ngeliyok bandai pejegini kisngi ngeliyok banduai menemen step ngeliyok ke kubor baga operation kalolong successful ngi syakri yublai jegi kamba blai badan bor ngetip don sibon ki beit ki bathon ki congi tungin ra lagi cong ki kti ha kene ke step nak benta ki bapang ki besitom yelede badi ki weipat tungin duai de ke cingai badah ke cuk kepor ngin ken mau kerpang yu syakri cong uturai ubang lebuk ki cing duai Reverend Dr. Binong Plu, long principal cung ke Nicolsroy Bible College. Ini ok banai ke kubor, ke banlong ke jengker ku yang hilang bat ibarok ke biok sengawi ke ni ke kubor. Tungin duai de ke cengai. Ublai baru kepa cengi bahab neng. Ia ingu ia makan rabe. Bamelong ucuk menen matasi de ke bom cukun. Ngiduai kini ke para bengait beit ku try. Rabengait na maureng keneng badan supercare bat ki wei pat ki bapang ku try hage kerteng ke cuma hage de step kon jeng ba hening tengshan marbenyang ku try na mat ye ke ceng pen khia ke cuma ken rabin ngiduai ken rabin ya barok ki balra ye lagi cong gikti mangabat mengilang barok ku try begitu ki badan lagi wei pat ki caka ku try bahage kerteng ke cuma try ki cing pangkin ken ria pelai loj ku try basai sisen pat kini ki bapang ki bistom baro ngin yo ban yero ngin yo ban pen krau ngin yo ban mat ye ke cingai ai ke cong makan rabe kerku ken rabe ye kini ke klip mat ke bekordor ngilawan ringkat bagi cing duai
ngitip bemedon ke kubor ban keren yang ilang bau syakri cuma kenrabi gai ke bemenyo ban keren lang bau mensim ko lang bagtin ke beimat ke badan bor kan yo ki caka hagi donut ki bagen jaman sim ki skor bagi kmat ki bagen jaman sim haga bangin yo ban mi ko mu pait lang cuma haga ni ke step ko try ngin mi ringkat bat ki cingker ku try kenrabi ngitip bemeles ngap kini ki cing duai jong ki cingai hake kerteng ke cuma uci sunong penimbat unong seuspa mentabat hala kerta amen saya senpat ngi pediang sobhai syekri jong turai Reverend Dr. Binong Plu inai ke kubor pastor ngi lawan ringkat bagi cing duai ngi ai kublai et yepi bagi yeng ke jong pi ringkat bagi ministry ke jong pi komo principal badan ke cingkit klik ke bakia banai ke ketien ke jong turai haki student lengbakan Nichols Roy Bible College para bengai be haswa bau syekri jong turai yang hakini ke klimat banai ke tin play ki donut ki bagen chamen sim ki ege bangini os ngau kan long cingkerku haswa bai pastorin yang ban sim ye kini ke benta tungini ruai tang tu ke cing ruai cross ke bong o kan nung kemen tungini yang lang baro in ruai arsin ke tu ke cing ruai cross ke bong o kan nung kemen Jesu wan syong hadok nut jonga o kan nung kemen o kan nung kemen o kan nung kemen Jesu wan syong hadok nut jonga o kan nung kemen o kan nung kemen Jisuan syong adonu jonga o kadlunga kenen I hublai chairman be lamine jingseng pastor in charge kirang ba ki balapen be ban yo ban ai ya tin ke jong blai han step menam ta jong pi para bengai ru baro hal teng utara Jisu unong pen MBA jongi Gawan ra ru jai khublai na Nichols Roy Bible College pi para bengai khublai shibon nam ta ke jing duai ke jong pi nam ta ke jing kershan ke jong pi da ke jing ai mensim ke jing ai de kitia ke jing ai de pisa ke tengka nam ta ke jon kam ha college bagi duai bo bleu yo ai ban pen ki ya ke mensim jong pi ban yo ban ai beteng ya ke jing kershan ya de college ke bade ke college ke jong hi ba pedeng ke jing Long jaman juga nak perteng, saya ingat ublay ngelio pada sedang kelas haka arpo artrik, ubnai Februari, ke convocation ke bang Julai ubnai March ngelio bandra no sya ubnai Julai, subha benaya ken mau hai ke jing tuai. Kabenta nak ketien ke jong blay ke bangin yo ia kaban ya pule, na kabenta ke kubor ni ke stem. Dia nak gospel ke Matius ke nong ke bahan yo, ke dekat ke bakat lai bat ke bakat zau. Ke gospel kat ku Matius kenong ke ba hinyau kat khot ke ba khat lai bat ke ba khat sau hinyau khat lai khat sau gospel Matius tob sut leng ba ya ke kherdop ke ba khem na ba ka keluit ke kherdop ke ba jalan ru kalenti ke ba lam sha ke ban jot bon ru ki absud nagata henry Kaba kem kata ka kherdam kaba wetro kata ka lenti kaba lam sha kaban em ki long khindia dro kiba shem ya kata tongi duai trai Jisu bi ngila duai ba melio ban kar khui ngi hane ga jingseng kemata jo jing syakri baro bar kumjoro ka jisulok na ka tin ka jome ngi duai ban pli ki danot ki jumul khat ki jomi ba ngi duai melio ban kar khui ngi lang ba ka tin ka jome yang hasanda jong syakri jom atrai pelong u katendang ba menjaban kren hi ban kerku yalau jong pailang har de Jisu ngdwai amen halo kan dekat teks kada bentan ka tin ka jong blai ngin ya kren syapang kalentib nang kene ka ji hikai ka dei na pedeng gitu ki ji hikai ka ji thu khana jong Jisu halor jong lum balatho kat ku Matius ndokal nong ka basan hado kala nong ka banyaw
Ujisu Ukraine Shibon ki subject hakatu ka jing thu khana halo jong ulum. Hakane ka benta ke bangila pule kedai ke ba Ukraine Shapang kata ka lenti ke ba khardap kalong ka bakem bat ba ka lenti ro kalong ka bakem. Tengi khot ya kata hakane ka jing Ukraine hane ka step ka lenti beneng. Ngitip Shapang ka lenti beneng leng ba ke jing hikai jong ki apostle kibalai kibalai yai rengkat kibalai bam ledi bat ujisu bat kumjuru nagi jihikai jeng apostol Paul ubalayo i ya ujisu ubalami pat ubalayo sngeu ba Ukraine u daladehi hakanti Damaskus bat kumjuru nagi jiselok jeng u bat ki apostol rongba na Jerusalem ya ki jihikai ujisu ka jing ka jing trai ba ki baro ki ba pendap hakane ka pertai hadu ba uai ketu ka hukum ka bakrau ka Great Commission ya ka balang ban lek ya ka ban tre ka kam ka jung blai ya kitu baro ni khot ka gospel u Jesus Christ ka jingte bagani sungu thu ya ka gospel ka ai ka jing sungu thu shapang ka lenti beneng habagi breu ki yo sngeu ya ka gospel habagi sengotho shapang kata kalenti ka syongpat haki hanga hafi ya ka banjir banya haka lane ban kentai ujisu utrwa mon sengobha ya ki breu banjir ka kamram baga jingkit kli jongi jongka balang bat ki nong trai baro bagi to ki bau bleu lapen kalong banya thu ya gospel Jesus Christ kenang bagi to ki ba pediang kin ya ban ya hana kalenti ban poi shabneng haka jing dai bat ka jing kodor bat ka jing donkam ban pen benai kan ka gospel wa apostol Paul uang gordit yanga lada ngam yalap ya ka gospel iwei korin kelong bakhandai ka dekat ka bakhan riu kata ka jing dawa ban yalap ya ka gospel ka longru na ka benta jongi bat ka balang ka jong blai Meghalaya bat Assam kala shimkhia shikadei ban pendep ikan ka hukum ka jong trai ban yalap ya ka gospel da ka jing yalap ya ka gospel ngi pentip ki breu shapang kalenti beneng kumbala kren na do menhne ka bangi kedau ya ki breu sha u jisu ubaong nga ubalong kata kalenti ka jing shisha bat ka jing imde yonis kanong bakhatsau ka dekot ka bahnriu nyanya thu bat pen bena ya ki breu baro bau jisu ulang kata kalenti kumta don tang kawai kalenti ba ka gospel ka batai nakaktian ka jongblai dakane ngis ngau thu ba ki wai pat kalenti jingai baikai ki niam ki ba per ki ba ya per na ka gospel u Jesus Christ kin nom yalam syaka beneng ka bau jisu dan naka benta ka ne ka nongrim jingai ka Bible ka ong Henry lada mangi lane u angel na beneng ngia thu khana hapi ya ka no ka gospel ka ba per naka bangila ya thu khana hapi to ai ba unlong o balatimna Galatia kanong manukong ngakot ka ba pra ka gospel ka ba shisha ka bagi apostol ki ya thu khana kadegata ka bangila ya kren na do menne ka badai ka gospel jong u Jesus Christ pisngo thu hadu kat no kalong ka bakia kene ka subject ka bang ya kren menta kadega kam ka bakta ya ka bom jukut jong ki briu ka kta ya ka jing yo beneng bat ka jing do beneng ke no sngap lada unong yalap o yalap bakla da ka wei pat ka gospel ka ktien blai ka bangila pule ka ong to ai ba unlong ubala timno uno lane kano ki ba yalap da ka wei pat ka gospel ka ba bakla kin no yalap gospel kin yang hakmat jong blai ha ka wei ka sngi ban ai jing khain shapang ka gospel ka ba kumno
kaba gilayalam. Kalau kaba ngau syirkai hadu kata-kata. Ladaki noya tu kana kimpej bha. Ya ka jingalap jongki kia DNM bat ka gospel ke jong Christ. Uta ubreu ubakam yade ba ulong unai tu lupa. Ubagateng uhananaya balatho hagi kita Jeremia kalau nong kaba arpopra kad kot kaba katsan do kaba katnyau. Ubleu la sempat yu. Bala du ka jing im jong usiteng sta. Namar bula kren ya kaba ublei siem la pha yu ban kren. La tho kumne hakata benta. Anda kum tahu Jeremia unoy tulpa ula ong ha Hananaya unoy tulpa tos ngeu benta ko Hananaya utrai siem la pha yame henrei me penshania ya une upaj ba hakalamler me penshania ya une upaj ba hakalamler namar kata kumne ong utrai hakmi ngan pha no yame na khmat ka khandau hakane ka snem men yap namar melakren ya kajingile persya ya utrai kumta uhananaya unoy tulpa ulayap hakatahi ka snem ha ubnai ubah nyau ong tin ke jong blei kitab Jeremia kalong ba hupra kat kot ke bakat san hadu ke bakat nyau kalong ke basio syirkai hadu kata-kata ngi ke ba menta hakaya jong ke jing ai utrai jisu uyaisha aslam Henry hagawe kesngi ngin haban ai jing kain yaki baro ke ba ngi ngalale tang artali ki bentang ya kren nama ka por kamsha bagin batai yaki ki badan kam baleto haga gospel Jesus Christ ki biya day shapang kana kalenti beneng ka benta ka banungkong ngin pulai kena kebentan raktin ke jong play ke ba ya tu ingi ya katakan nongrem ha ka ba kumno ngiyo jingbet ban sedang ban yai na katakan lentip nang ha ka shithi shagi Galatia kal nong ba ar ka dekot ka ba khan reu la tho umne ki Galatia kal nong ka ba ar ka dekot ka ba khan reu penban habang itip ba ampen kesan ya ubreu da ka jingle ka hukum henrei tang da ka jingai ha Jesus Christ wat mangiru ngilangai ha Christ Jesus kenang ba ampen kesan yangi da ka jingai ha Christ bat da ki jingle ka hukum nabada ki jingle ka hukum ampen kesan ken ya ka wei ka do ru Day tang da ka jingai ha Jesus Christ yo ya kata ka jingbet bangin dia ban sedang ban ya ha kata kalenti beneng ngidon na ka jinsen namar bingila le kumta ban ai ngo yo ble ban yo ikat ne prabangai ba habang ipe na sheneng la ikan me pastor in charge ngiyo ba khambon na pedeng jongi prabangai besong jiseng pi sejrong ba baro ro ki day ki badang kham samla ban ai ngo yo ble ba ha ka jinsen ngiyo iya kaban penken mau kini ki benta ki balong kita ki nongrem jong ka jingai Kristan ke jongi ngiyo iya kata ka jingbet nene ka jing sedang jong ta ka jing ya lenti benang haba ngingai ha u Jisu lene da ka jing shenia hu kane kamut bangim don kam shu ya ki jing le niam barim baja namar lakren ni katu dekat haka konteks kajing penya per ya kajing pen da kajing IA da kajing hau Jisu bat kajing sumare ko hukum na kabenta ki jiu kane ka kentu bat ki jiu ro ki ban ko hukum kim don kam shu ya kaniam jingknya namaru Jisu ulayap halo jong kading pna kiniam baro haka portei ki hikai ki nongbot ki jongki bakin le shibon ki ai ki jing le niam ki jing le rukam khnang bau tau blei ubaki mane unla ya kaban pediang sung bahai ki lene ban ai ki ka jing penem ha kan no ka jing so tho jong ki ya ka jing penem ki hindo ki dan shibon ki jing le niam le rukam ki jing le puja ba ki wei
ki Buddhisro ki pensat itu ke jing shalan tem harba ki kemianti ba kat ba ki nang le ya kita ki kam kin sayo ya kata ka jing mentoy kata ka merit ba harba ka por kin sayo ya ka jing penem mana babu jing ken ya kata kalong ka ba ya ka bangin yo ya ka jubam ki muslim ki le banduai sansin shisngi bat ki ngai ba hari ni ki terpeng jongki don angel badan hakaliang kamon badan hakaliang kediang kini ki babu jing ken kita ki kam ba baro ka ba ki le ba kata ka sngi jing bishar ba anyo ban theo tarajur je kita ki kam jongki lada ka kam khia ki kam ki ba kin yo ka beneng jongki ba lada khambun ki kam ki basniu kin yo ya ka dujak tena ka benta jongi ki Kristan Haji syah kanyam Kristan ru kawan nak aju kanong rem kanyam jong ki jiu hakaba lapan syong nong rem haka jing kenya bat ka jing pen mi senam hendrai ublai ubahok ubakhoy udawa ya ka jing janai haka jing long ka jing em ka jimut ka jing perkat ka jing trai ka jing kta bangin ai kata ka jing kenya kum ulang kenya ubat lem shispa naga shispa Teka jing kali kalong hatong ila ban pen biang ya kata ka jing dawa ka jong blai. Ka jubab nakaktin ka jong blai ka siti si nong rom nong balai ka khot ka ba sipel ba ka arfulai ka yithu ingi omdon ubahok omdon uwairo ter to le yithu bat le yithu ru ba ubreu ula du le no e ya ka buram ka jong blai kamut la long fall short duna ya kata ka standard ka ba ublai ubu ba ubreu unla ya kaban yo ya kabneng syubu lada kabneng kare ka subject bangin pule baru blay ubu kini ki kendon ban pas pide ban yo shispa anak shispa baru bu sa kawe ka kendon lada pi start kat no kan no pinam la ban yo shispa anak shispa kata kamut ba ublay ubu ki kendon badala dehi ukun ben riu onam la ban pas ya kan ka exam ban ro habneng Namar ublay udawai ka hok kabajanai shispa a person. Kamut ayu kata. Kamut bau kun benriu udon kam nong penim. Udon kam ya savior. Detang ka jingai Kristan ngisem bakadon kata konsep. Kata ka jing perkat bau briu umla udon kam da ublay benwan panyarap yu berkataru kale ka jing sngeu jong ki rustat philosopher ki bakren ki por mandai. Habagi pe ya ke jing bau briu umla ban solve di problem dagi persangkat no kan noro don ta philosopher baong kane te tang la dawan da ublehi uban la ik ban pelai ya briu han ka jersey han ka pultai ka long briu ka man briu namar bau kun ben riu hi kat ba unayak sai kata nangam ha ka jersey long ka jingu ya ublei thanks be to God ba ublay dala dehi ula wan chang pertai how Jesus Christ ban pen biang ya kata ka jing dawa ka bajanai tam jong blay ka bang yakren ha Good Friday bat ka bang yakren ru ha Easter Sunday badai da ka jing pendap ka jong Jesus ya kita ki jing dawa barok khoi bahaloding pnau ong la pendap bat na ka benta jongi nam tau kun ben reu batre ban pediang ya kata ka jing terwa ke jong blai don kam shu ban le gino ki jing le bau blai le ne bon perkhat pada ka bale kumta ublai unyau ki ka hok hu bon yo ke jing penem ya kata ka bau jisu la le bang yo ya ka jing penem ka bible ka khot ya kata ka jing ia bagi ta ke de ki mau nong rem jong ne ka jing ya lenti benang ka ba tang da ka jingai ha ujisu kalabiang kak tenu blai haki drum ko nong ba lai ka khot arpuar khot arpsa arpsan ka ong kata ka long ka hok ublai ka bada ka jingai ha ujisu Christ ya kita baro pada kita baro kat ki bangai ya ki bala penksan da ka jing ia jong ukeng da kata ka jing siuspa ka bahau Christ Jisu Yau bala bu pau da ublay ban long ka jing penyasuk da ka jingai haka senam jeng u ban pen pau ka hok jeng u na ka benta ka map di ki pop ya ki bala le menshua haka long basan ka khot ka ban kong ki rom ka ong pat namar kata bala pen kesan yang da ka jingai ngidon ka jingasuk baru ublay
dau trai jongi u Jesu Christ Efesus nang baal ko bespeu khat wei ka ong nama da ka jingai la pen im pi da ka jingai ken kataru om na pi hi kalong ka jing ai u blei om da ki jingle ken ba uno unom sngeu sarang kumta ngis dang ban yai ha kata ka lenti beneng haba ngi ngai bat ngi bread ngi ai tilut yala de hau Jesu kene kade ka benta ka ba kongsan jong ka gospel ka ba nungkong ka ba ngiyakren ka ba ngi dai ban sngu thu shai kedar ha ka jing selok bat ki bon ki pra bangai haba ngi don hagilang commission ba habang yo ban selok pra bangai ba don hanagari ka jong ngi hiro ya ki benta ki ba kum kita ngiyo i ya ka jing le jong soitan kat bala ban pen kulmar ya ki para bangai ha ka jing de ba ka jing su thu kum no bangi de ban le ban yo ya ka jing pen em bun sin ki kali tang kum ta kala biang hatong don kam shu ban le sakita nama ka jing long breu ngi sngeu bangi don kam ban le ai khnang ba ublei ngin impress yo ublei khnang bun ai ngi ka jing pen em ngi ong ki ba om don kam de hang deng yo i ba ka jingai Kristan kam long shu ka niam hanrei ka jinga de ka niam ka de ka jinga le sitom jong u breu ban shem yo blei ka jingai Kristan pa de ka jing wan wat u blei yo breu da ka ba pon ya kata ka jingking jong ka jinga de ka niam ka dawa ya ki kam ba ki jingle lai phu jai ban penjem ya ka donot uta ublei ubaki kingai ban impress you ban pensubhai u bahak bakhado la kumno unyo ya ka ban ai ki ya ka jeng em hendrai hakazia Kristan ke jongi u Jesu la le kita barakhoi kamang kam kalong tang mensungai u ban pen scam ya kata ka jengai ke jongi para bangai habang ya kendo i parlok habang yo sngai ku ji ka ba per kan mau yang katakan nong rembat nam ai begini ki wepat ki gospel ki nyalam baklai pi namang don kam tang da ka jingai kalabiang tang da ka jingai hau Jesu bandang ngai sisa te haba kumta ka jing em khoi ka jing em ka bahok ka babha ka ba yarab ki wei ka ba sngeulem ka ba shakri ka ba kiar ne ka jing sneu ka ba em riu blai ka jing em ka ba suk ka ba sain ka ba wai ka ba kemen bat kumta terter kim dai shu ki jing le jongi bangi le ya gitu bangin long kum tu khenang ba ngin yo ya ka jing pen em haki Kristan kitai baro ke bangala Jerman tan kidai ki jingmi kidai uso jong ka jing em bangi la long ki khun jong blai ki bala jit ban ya ha kata ka lenti benang para bangai bagi khun samla kita ka bang ya thu pi ha kan ko por kan ka benta ka banung kong kilong kinong rem ba jong ka jing Kristan ka jongi wat nam sha ba ki wei pat ki ban pen kulmar jing mod ya pi ka benta ka ba ar haba pila sedang ban ya ha na ka lenti benang haba pila ngai yo Jesu lai tru de barok khoi idon kam kata ka jing le ka ba jor ban yo ya ka ban yai ne ha kata ka jing ya enti maru ble ukwa e ka kumta ukwa yang i bangin shania ha ka jing lam ka ju bat ban yai rengkat bat u ki jing shem ha ka jing em ki pen shai ka ne ka jing shisha ba ka don kam ka jing 3 minute ki te shitom ki jing le ting e la ha ki jing pule ha ki kam ki jam ki jing 3 ba ki wei khnang bangin poi sha ka thong kan no tam mo ban poi sha beneng don kam ka jing le ha ka lenti ka ba dei saphang kata ka jing ya lenti khem ban poi sha beneng u Jesu pen shai shishu da ka ba ong ha Lukas ka nong ka ba khandai ka khot ka ar phusan do ar phusan uang lada uno ro umon ban bot na din jonga to ai ba un len yalade bat un ra yalaga dingpna halaka singi bat to un bot yanga u Jesu ya thu ya dor ban siu ban ya hakata ka lenti ban poi shebneng salia wa laudo nong bodro namar ba umla ya ka ban ai ka jing kulmen ka bathala ne ka jing kulmen ka basyukor haba ukular ya ka jing bom jukut yang Hebrew ukwa ay bangin tep ik barok khoy kon thobro ya ka dor ban long ki sinran ki jeng ka gospel ka basisha ka ba ya thu shapang ka ne ka lenti shebneng ka kular ya ka jing suk ka mensim om ka jing aram ha ka met u Jesu ong
ngala keren ni ki e ru hapi ba pin yo ka jingsuk nanga ha kata ka perthai pin yo ka janjar henrei to long slur pi ngala job ya kata ka perthai yones nom khan reu khot ka balai pulai ki kristan ki balai ya lengba sibon ki jing janjar ha ka jing bot yo trai jisu nado basdang nado spa snem ka banangkong ha do ka ne ka spa snem ka ar phuwei balai thu ingi kajisha shitam kajisha pun shitam pen ke bajur ke balang kesan ke kendo de spa snem ke arpau bat mentala sedang spa snem ke arpuwei kajisha pun shitam pen kajisha pun ya ben ngi yat namba kajing pang kajing krau kajing kendo kajing kajing jar ke bunjai kajisha yu roj ki hok ba kajing pom yo kajing bishar hok na ka benta habangi bot ya utrah jisu kine bro kide ki benta jong kata kajing ya kalenti benang Kaktian jung play ka ong nabaha pila ai na kabentau Christ om tang ban nge hu ndai ban sha si tomru na kabenta ju Philippi nong ban kong ka khot ka arab kundai singap ya kane kin no yalap ki ba yalap ba kin nong bot u jisu kin biang kin bait na dong sedong hakakam ka jam ka jing koi ka jing khia hakaspa ka pheu kin yo ru tang ka suk ka comment sudah kata kade ke wepat ke gospel ngiju ong bakata kade kata ke prosperity gospel dahusiar ko para pengai nak bakum kita ki gospel namar ha gospel Jesus Christ ka don lang broar ke jingsuk ke jing kemen kata ka enjoyment kata ka bagi ke jing hon ha ka jing em bat kum jo ru ke jing jenjar ke sitom ha ka do ha bang ya ya kan ka lentikem kabadan kam hau blai kade ke jing em ga mensim Hoi don kam ya ka kot ka khia ka bam ka di ka kup ka sem ka yeng ba ki wei ki jon kam hane ka jing em henrei gin kan mau da pi pe ya ka na ka perspektif jong blai ban na ka jing tip ka bang yo jing tip na ka gospel ba ka jing em jung i kam kut ta hane ha perthai ka beteng sidu bom jukut de ka don kata ka ba kham don kam pni jor kan no ini dadang im temen sis pa snem bat ka bom jukut kam long e ban yun jor tum tau blai kwa ingi bangin perkhat bahaya ka taru kajing im kamen sim kita kalau ngapa don kam kabau bleu kuwa ingi bagin tip ujisu ang naba ubreu un mentoy ayu lada un yo ya ka percaya baro bat un do no ya la kamen sim markos nomba pra kat khot ka balai pun reu na kata ka dau ong ru to pinya wat shwai himau blei ya gini ki e baro kita kijon kam jing baro an sa ai lang tam hapi Ngiyo ikum no mau blay la korku ya ki kon jong ki babot yu ki bayai hane kalanti beneng ya kita ki bentar yon kam ha ka jing im ke jong kiro teng ha ban ya lang ba ki jing le ka bajur teng ha mi kendo ki jing ki jing le ha ka jing im ke jong i wat ha ba ngi la pun su ba yu blay wat ha ba ngi so tho ba blay la ma bi ki pop ki jong i teng ngi kali balai tra me sha ngi kum ne te tang blay batip ya ka jubam ujo pulang ke nuksa ke basyai bah ujo pula duk lut baru ke sepak ke hajar ke ju nata ke baar ke bakham ula duk lut baru ke kun ju dah ke jiyap mensau apa ke por ke balengkot bah bala dah kata kampat biang ula duk ru ya ke jingkot ke jingkia ju tendenai ula yene ha ke jing yat kata kalenti beneng ban syakri ya ublai pedeng kita ke jing tenjuk namar ong hatongan pediang tang ke babahan ublai barulah ruban ong wat ladau penyap yang ngaru ngan snow beliau nyerap yang ia bangin san kata jingai ke jingai dai jingai baru blai bangin lak ban poi hadu kata level ba compare da dia kan no ha ka jingim ke jongiru ngin snow be tang hau jisu ko mayu i hau job tingin kan mau kan para bangai hakane ka dia yang ti benang don ki at don ki them kam dai tang ka surok rong ka pajeli kumbalong ka surok silong dong ston mentamo Rei hapan ya sipun kecing le ban poi sepneng. Desadan padeng jong pi para bengai pi ki bayai leng bai ke jing jenjar hakado ngong ya pi bran ne ke jing seng ta jong pi bran te hejrong bal ro nam ta jong pi bran ha ying ki sem ki jong pi ki basngap ya kan ka khubor. Dan padeng jongi ke bau blai usha bangin pang klem jing koi setia. Hawai u blai upun koi habangi duai Redon ro na prenjungi ki bau bleu ong
Pinam yo setia ka jingkoi kumbau ong apostol Paul lai sin duai Paul kata ka jingpang ju hadin bleu saju usai tho bale koi wang ko Paul ka jing ai jonga ka dabyang ya me ngai ju bleu pen kia dan ka por pen kia hakung kata ka por da dau sha u ai pe ka por bangila ban yaine scam u nama kata di ka jing shisha ka bang kendo ha ka jing im ha ka pertai tingit wai bo bleu nyarap ingi bangin yo kata ka dor ka bakham he ha ka jing de bakine ki bai de bangin ka pertai ka bakan jaman sim ba kumba ong ka tin ka jong blei ka ban ayingi kata ka jubab ha ka jing de berkata ba ka jing sha sitam jongi ha ka pertai sngi kim long ru em ban yanu jor bat kata ka buram ka bansa pen pau hangi kim long ru em ban yanu jor Piju perkat, balai ubeleu sya. Yu Jisu ban yap halo jong kading pena. Yu Petros ban sya sa nar pena kongpong. Yu Yohanes usenran mo Jisu ban sya penrekang par sya kadon nong Patmos. Dagi hajar bagi pu hajar ki Kristan ke sepak senem ke bankong ke par ke balai ki sya sa nar pena ki sya at kurat arliang ki sya pen sitom ben ki sya pen yap ben dan ki pu hado bah kata ka senong ke barit. La sa nar pena Kristan hado bom don ding syu ban sa nar pena ki hamale tho ding shwa hawi perkesni hadu kata ki alamba kijin sha pen sitam ben ujim Eliot missionary uang dai ubi utau ba ai ya ka ba la ban bat kenang bu un yo ya ka ba la bandu kedua yu blai bon yarap ingi bangin ngam jeliu hakan ka pertai ka bakan jam sim habang yai ban bod yo tra Jisu habang yu ikine ki ba jia sau dong jengi ki ba pen ki phalo ya ki jemut ju perkhat jong ki Kristan ngingin namlong kumta ngingin sno bet hau Jisu la jia kat bajia ngirwai ka jirai shem sim sau spa nyo pokandai ki martar blapha penyab do nero runar nata ngirwai ru hatu ka jirwai bon lalan temmau bala ot kurat arliang nata ujan has ridli ki yap jai hu Jisu piju perkat ya ka dor bagi riu blai ki siu ban yai ha kata ka len tip neng hanga ka jingkeli ka bakham don kam ka long ke eken ka ba penla ya pra bangai pakin yai net scam ha ka jingai wal lagi ha bandu ila ka jong jing em klempep ki pe chau Jisu wat nam pe chau breu wat nam pe chau pastor wat nam pe chau no uno ya lam ba krau jong ka balang iba joy la jo ong ya kata bat kat bagi por nang yai kata ka jong ba joy ka nang long ka ba shisha ba joy ong bat nam pe changa pe chau Jisu wat nom pe se kino ki breu nama ki breu de hu breu yin pe tang shau Jisu para bangai yin pe tang yu Jisu la pen i kan nuksa bakal ti ban ya shabnang ka deru kalenti ban ba ding pena to bleu nyerap ban ai bor na ka ban tajungi ba ngin yo bor ban sekri khambayu ka por kam sha shu ngara de ban wai no pengir wai ru ka jir wai ka ba shispa jira shemen sim ngamte ayu kan dia yanga urwan ruai sim ngan shane atang hame dabor jong me ngan ya shisha halenti kem jong me kata kam de ka so jong ka ngashurwai ya kren otat le se shitom ngade bansha le se jing le rain ru trai ngala kloi kine bansha wat nalor kine ru ka jing shem yo Jisu ba ke jing i jong u ka baring ya ki rungai kalong ka bor ka babat ki bakin yai ha ka ne ka lenti beneng na kata katau apostol Paul ula ban ong habakut dan ka no ka balam pen ya klat ingi na ka jing i ke jong Jisu Kristus ha ka gospel la ai ngi kata kalat bagin sedang ban yai ya kata lenti beneng tang da ka jing ngai hauta ubala sya halo jong ka ding pna bat ka yathu ringi ka gospel ka yathu ringi ya ka wepat ka liang ka badon kam na kam ta jing bangin nom lengo ba kata kalong ngila roban haban yai leng bagi jingeh yenalor kita baro ka basutenat bantip kalong bangila ban yai hakan ka lentikem ban poi shabneng namar ngi yai rengkat bad u Jisu to blen kurku un ai bona ka benta jongi bangin yai hakan ka lenti namar setan yele bantan maka kem garit yele bantan lakam no bangin bakalalat lane bangin hap na tu kalenti barka basusi kalong bau layo bantan sibon
ban pen phaidin je kiriu ngai ke dwai uble nam ta jungi barop nang ne ga jing sek ban phi ki ba pe hi ying ba ka YouTube bro ba ngin nam ino yo jisu bang yang scam ban ya han ne galanti nama ka thong ji ka long mun po heb nang ka thong jungi ki de ban po heb nang ke han ne ka por sha ban syong ki kwa ban dwai kar pang nam ta jung phi pram ngai yo dan pa deng jung phi ki ba hai ni por ki ba deb ha do mun ta ba wat fi wan ne ga jing seng ro rengkat ba no ka ta ka ba khia ha ka man sim ka jung phi no kabenta ka ba pisngau ngakwa aban bread no egane ba meta pli osngau gone ka khubor kalong kum bangi rung ha ka ying jungi hinjungi sai rung na sedien namar ka jingkhang ni pli tang si pella ka tu jingkhang bolong tu ni pli tang ka wei te bun sil dang ira ke no ki jingra ki song ngimla ban rung lang namar ba ka khem tu ha ban bu shiwai ki ha ban bread ki bangi la ban rung hi ngapar khat ha ka perthai ka ba kan jam sim ha ban bread ha ban kadat sharut ki ta ki ba penwet ki la malong ka no kajing long do jeng long pop kajing perkat ki mide bambon ki jong blai ki baro kenang bila ban ya ta kalenti benang ha to pi ban ne jing san kat kajing ka kajing jar ka kajing ki pisah kajing mul kajing perkat jong pi yang je ka jong pi nganam khot pi sis khamat su yang bai dan man la pi don ni ya ban duai ban ya ban syong no dan man ki ba ha ne ko por pi ban the kam sim jong pi ban ya thu ho trai ban dong trai ha ne ka jing san ngan i noi ki ne ko jimut ban snob tang hame ai boringa bangan klan ki jingai ban snob tang hame bangan yai ya kan kalenti benang dan mana yang jika syong jong pi to ki don to sai ba yu wei se hajrong nginam khot pi shakmat bat nga kerpat pi wat nam duai jam ro the ya ka danut ba kamen sim jong pi thu hau trai tang ma pi batip patu ba syong hajan jong pi ki nam tip ya ka ban ka danut jong pi pi kren baru trai bang ya ban duai na ka benta jong pi ila yang se hajrong ro sini dan sini yang juga por ya ban duai to blen kar khui pi pra ngai blen kar khui pi tip bela ka jong ka jim yo don kono ka song ka ba kumbalong kata ka jing khang sedin ka yin jungi ka bang isai drong la pi don ka song bat ka tu ka pla ka bang rai ka laptop jengal tengam la ban rong ha ban bu shwai ka na ma ka pun bet ngin bread di kita han ka por haki ki jat jong ka ding phna ngin ya thu hau trai ta ban khodon jing hoi nam ta jong pi pe gi ying gi sem gi jong pi ro shim gi na ka bu ai ti thmail de hau trai ya te ka jutang baru trai kalam long ka no phi am ya kren badu ngi hane ngi ya ban duai ki shakri jong trai ya ban duai lang na kam ta jong pi gi bayang ban ta jong pi ban ying gi sem gi jong pi ro ublo ya rap ngi ba ngin pen scam gi jingai ban chung wait be shani ab hau trai ji su ngi nam ai ja kai ki no ki ji kai ki ba kum no pen ba klai ngi namu yo ban ya hana ka lenti kem ban poi shebneng ban in kadat sherot iji pun bet baro tan ko pon ka par ini sekri jong trairo be yo ban duai lang nam tai ni ki bayang to phi duai jajar kam sim jong pi ya te jutang baru trai ya thu u ya kano ba kwa phi kwa mi thu blen ko khui phi yang hana ka step hana ka jing sang kane phin sakan mau baro shirta ha jim ku jong pi ya ka ek bo blen jubam ya ka ta jing sliang ka donot ka jong pi to duai trying to subi hana step kini ki shakri ki jong me ki yo ban yang khamat jome atrai bat ki thu hame ki o tha khamat jome rangkat ba ki jing jau mat ha ka donut ki jong ki atrai ya kata ka ya ban yo ya kata ka ba ki thrang kata ka ba ki kisliang hoi ko trai malia halo jong ka ding phna bat halo ko jong ka ding phna la pen de bi ki baro khoi ki ba dei bangin yo ya ka jing phenem trai yo ya ka jing phenem tang da ka jingai ba da ka jing ai ki jome trai na kam ta ni ki para ka bi yang hana ka por ngim tip ka ka badan ha ka donut ki jing tip ka ki jong kam ki jong ki ban me ka ta ka bagi kuah ban bread ban ya thu ban atinut hame to shim ya kata ko try to kit me ko try sa nari kita baro halo jong ka ding phna ka jme sai da ka snam ko jme ko try thau thmai bat ai por try shim jubab try ya ka jin ton kam ju ki ha ka por ko try me i ki yang ha khmat jme try da ka donut ka ba sngo khia bat da ka donut ka ba i chi shai la ka jong ko jim ban settle ya ka no try da ka no ko ba pen wet try ha ka ji ya ju ki ka lenti benang to ya rap to ai
bor atrai la don na padang juki ki bayang ki bala sentui no na ka jengai ki la poi shiki no ki ba ki sngo tho ba ki la pen su si ye me to ma pe ki ko trai la don kono atrai ka song jong ka jinglong do jong ka jinglong pop ka ba ki song ka jim ka joki ka ba ki sngo wet ban ya yang ti beneng to shim ye kata so shim ye kata ko trai pen kho ye kata trai thau thamai ko trai pen im ye ka men sim ki juki ko trai namar ka badan kam e hame ko trai dei ba kan im ka men sim ke jongi ko kenran balada trai mesya ingi baya lamba ke jing jar ke jing ban penan puram ke teng ke jome ai boringi ko trai ai borno na kam ta juki baki la ye ka ban yo ka jing jab ban pendan puram ye me ko trai dar kono ke jing ke jing jar ke jing joki ke baki yang na ko porro ngi duai bah ka kerceng ke jong jisu kata ka jing kan riano ana ka step nado ko nakapor ngi ay ngo eme ko try bam yo snga wi ko par ko jingi bato ko khu jingi shakri jome ki bala yang ha ka jingseng hoi nam ta ki ban ki jingi sem ki jingi ba pedro ha ka tong ji so ngi pan amen so ba ban chang to blon ko khu nam ta ka puram ju amen. Tungin ai ka buram ma ka chingo yutrai nginong lang hero yutrai amen hero yutrai laini oban kerkhui kinong isim menta baro nadu basdang bat kerpang kiktin ka im ka badan bor ka chong trai ka bangilio sngew ba ka khubor ka ni ka step kalong ka ching im ba ka ching trei ka chong trai jisu kata ka ban yalam yangi ban yo ka ching chop ban yo ka ching kerkhu ban yo ika ching penim layo ban kerkui pi pastor bat dia ke ministry ke chong pi ngin penwai no ika ni ke ching syukri ke chong ika ni ke step da ke ching ruai ke basis pak saw dengan sengawan penbenahang ni ika ni ke reports na ke child sponsorship program chong ka balang sengawan puli bat ban bu ke ching duai bat ban kerjaan ya ke ni ke program ke ba long cingker kui ke konsuat ke beduk ke bekerdo ke bamdan syuk menu ban pej ban yarap ban psa yaki sawa ban sim nang tei na barenda ha ka bangi labu bapin yo ke ke long yeng ke cingruai ke basis pak saw hadin belekut ke ni ke cingruai ngin sawa ban khot yue ni ke rangba ha ka balang iba elroy ha ka ba in sawa ban wan sini chekmat minyo ban bu kicing duai nak benta kicing aingo kumcur ban kerku penwai ya kene kicing syukri bat ki kubor ka bangilio sngau ngadai ban poi beneng da kene kalen da kalat kading pna om don lat syu lat nang ne ngan om la yo i ki kherdop jing sai lada ngabakla na kene lenti beneng dai da kading pna lenti beneng dai de gading pna ngasuk men ban tip kat banganang ya lenti beneng dai de gading pna tungin yang lang baro ruai gani kecing ruai ke ba sis pak saw den kita iba elroy insio ban bu kecing duai bat ban kerku penwai ade ban boy ne dakalan kadina onggo
tu indoi beli baru kupa jengi baham neng so si sen pat mi pai ceme daga man sem kepada daga jeng sengu ke bekrawe ya ke jeng don kat jame bat ni ya ke ni ke step na da bas tang hadu ke kalimat ke mamanta yela ya ban shashkar ke tiene ko jame yela ya atra ke ban roa ya roi ke teng ke ban ya thu yeme bangi e jame mamale e chuwa yangi mamale chika ding phna atra ke namar ke pop ke jangi mamale play ke lanti ke balangi shebneng trai ya ngoi me atra jisbe janga ya khubar ke bakar bangi ya ke ba shakri jame ke jhi kai shang tan rai ke ba mehi malhi kai ke myang sentur ki jame bagalanti benang kadai ke ba khem bat ke ba wet andai kalong ke ba mehi mala play kan rat ka bangi suk banya namar me ya shwa me nang ta men ya rengkat ubat ngi leng ba kal ngi di juga ing jangi laka sitam kan ko no ya do ya ka mat ka jangi rengi don ka jing step ka bas kham ka rat ka jing du ka bam la ban pen khi bagalanti jangi ka bangi ya menta laka sitam kan ko no kalang ka lam sebenang namar ngila ngai how jisu ulat pendat ka kam ka bejana ha juga ding phna laga ban tagi pop ka jangi ha bangi ngai hu ngi yo ban khup ya ka hok ka jangu bat ngin lech sebenang da ka hok ka jangu da ka hok ka jangi hiya trai to menang ker khuyu sekri jame trai kanan ha ka ministry ka jangu laga long ha ka NBC laga long ka no ka bentar ka ibe ban ayu trai mau bat ka yeng ka jangu ke sekri ya me da ka cingkman bagi bendan ram ya ke teng ke jamia tra Jesu ngi duangi ker paru trai ke balang hang ni tra Jesu berkeleng sarang ke pathai atak bedang ki jing per king ke kum kini namar ke jing pang ke bajora trai ngi ayu me nang yopan mane me ha ke balai do trai ke nang yopan syakri me ngi pendan buram me atra ke isnai girang ba aja ke balang ki chaman Vice Chairman, Secretary, Assistant Secretary, Treasurer, Boroganam Kit Kam Jakabalang, when I'm a making start, getting champagne, but the pastor in charge Jakabalang, when the Lamamia Trikadan, Bakanakabalang can kill Nakabor, Shikabor, Haki, Kibakan Jaman Sim, but Kibalang pick up and so high Yameko Tra Jesu. Haganakaponi, Parish Maban, I go Yamea Trakadan, Lamaki, I, Takabamela, I, put pipe at Kandiat, Shikakam, Jame Try, Tukurkuyaki, Bakan Dongadat. Ban yarap pan roy pan kiu sakmat ka kam ka jang me ker khu ki ti balana baro ai bangin yo ka jing ker khu ki ba dap byang ki ba dai ka na ma jungi baro ki nang ban ai da ka ba kamen ma me e ki ta ka ai da ka ba kamen try to palla e ga ka po da jing ker khu ki ba bhatam jame rangkat bi jing ai e ga jong Jesus Christ bo try jing ba ga jong bele pa na bom jekot jing slok jong sem khu ka don ka mi ta se bom jekot ru amen.